Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam dagasni. Kumba khatlai ngut ki briu ba kentup ya we shipai jung ki Indian Army but sangut ki khna ke belayap but san ngut ki ba minsa. Ha ga jing siat suloi de ki shipai kari Pakistan ha ki benta jung ka Jammu but Kashmir. Ka Pakistan kala thambor ha ki benta jung ka Poonch, Rajouri, Kupwara but ka Pulwama kum ka Jubab ya ka Operation Sindur jung ki shipai India. Ka jingtei bom ka blasdang ha ka por minstep kala penjulor jur ye ki jingtei jung ki rupat ba ha Poonch ka wei ka school but ka wei ka Gurudwara ki deina preng ki jingtei ki blasyak ta. Ka bala wanra ye ka jingtieng ka bajur but ka jingkenria jaka jong ki nong shangchnong. Utei ushipai ublaklat no ha ka jingsha wan bom da ki shipai ka Pakistan natip kerteng kum Lance Knight Dinesh Kumar jong ka kenhun shipai Indian 5 Field Regiment. Ki shipai Indian Army's White Knight Corps ki la penai ya kani ka jingsha penyam jong Lance Knight Dinesh Kumar but baro ki kerdan jong ka White Knight Corps ki ai khublai ya ka jing IT bakrau tam jong Dinesh Kumar ubla IT yala ka jong ka jing im ha ka por ba ki shipai ka Pakistan ki lawan ban bom ha ka mi jong ka singi para.